ngai kublei pi wei pe wei kiba ju sngau bang sngau tanat ban pej bat ban sha skor bar ban sngap ya kene ke cingkren ke jonga man kapor te kumju hagani kapor ru nga pedang sngau bai pi shagani video ke jonga te perlok bi nga kwa banai men semi pi ha kani kapor yole se pila pedang yau Jisu Kris bat pila yat hakalenti kejong u pila yat hakalenti ke jingshai kejong u yole se kumnu pila hab biang hakipop yole se pile biang yakipop bat yole se kata kejingle kejong pi sngau ba ublei mapshu yakipop jong pi bat kamdei pisngau ba kamdei shu yangi bangin wan biang shautrai namar ngi pila sngau le ran yole se pisngau ba ublei mapshu yakipop jong pi kan mau ba polo ong saki Philippi kelenong ke balai kadkhot ke bakhat lai upol ong to wat kan mau shu ya ki basedin to kan mau ya ki basyakmat bat to tur syakmat to wan sha ka jingkhot ukris Jisu ka pamut ba ha ka jingim jongi ngila ban bakla ban ngila ban habbiang hakipop handrei ka basniu kalong ka bangim persyang ban yeng biang bat ban wan biang syau Jisu kata kalong ke pesniu bat ladang yeng biang bat ngin tur biang syakmat bangin klet ya kita kipop kijongi bangin tur syakmat ban le ya kabababat ban pai biang syau Jisu Kris kata kalong ke ba mentoy yangi bat ke ba penkemen ya ublei namar ublei ukwa ayang IP bangin kela ka bemut bar bangin pai biang shu khnang bu unyo sait khuj ya kita kipop kijong pi ya ka bangi ngila le ha ka jing im jongi ukwa ban penjam no bat ban sait khuj ya kipop kijong pi bat penjano iki nangi hendrei ukwa ru ban bangin long khuj kumba mau ulong